Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka National People's Party kum shibentaban pen klanya ka party haswa ka election MP ha kan driu tarik rumpang arajar psaw kala hiar shima kurwat pan yakendo ikino elam jo ka NPP mau kurwat block bat kum jo ru ikino elam ka NPP Southwest Khasiels District hakini ki yakendo ya ka mau kurwat committee jo ka NPP lai don lang uba Hamlet Sondoling working president uba HM Shangpliang unang ai boit katnat pulie jo ka sarkar jila uba HS Dingdo u ad hoc president mau kurwat block committee uba kitbor lang nongrem state president NPYF lembat kiwi de kiri orang ba habi keren bat state president ke NPYF uba kitbor lang nongrem ulo ong bakalong ke kaba penkemen ya ka parti kalong bau MDC ke mau kurwat uba karna so syang lembat ke kenhunjong u kilawan ban penyasno no syaka parti NPP bat ulo ong ru ba kani ka pausyai ba ka jinglong jingman jaka parti NPP ha mau kurwat kalanang klan pura. Halor kata kacing keli jong pi ba uba akarnes so syang un penisno no bat ni ka parti. Hot kaladon kacing keren bat kumbang ong ba pin sayu ya kacing kala jong ka political scenario ha ka ni ka po ka constituency ka jongi ha kini ka kandidat si bat lesi kata kan de gawe ba shen wat UMDC jong mukarwat rengkat ba kenhon jong kila ya kan rong no ha kan ka parti ka jong tina kaliang jonga kum uwe na kinong ilam jong kan ka district ubala ya train nam ta kan ka parti ngalong berbor ubap yang kelut mensip ya ki we political party ko mo kentu iba karnes so syang lembat ka kenhon ka jong ki ba ki don mensua ha ka kongres ngap pedang subah ya ki bagian rong sa kapati juga di kalau gumne ngingi soto batang da kane ka komiti ka barem ane tang mangi ki bala don lupa ngi soto ba ngin nom position ngan ong be ya kata ta bahasa ngin nom position no de halor kata kan rem ngi la don lupa kata ka perkat ngi la don lupa kata ka keren balada ki don kinu du ki ken hon ki bawan hak parti ban penisno hak parti jungi ngalong berbor ki bala beloy ya kan pediang ti kata kadeka kajing ya keren ke jungi hak ne ko tinga yu iba paro ki no tre parti hi ki slotenan ya kata kajing terwa jong ki we pat ki ken hon ki we pat ki politik parti te swa kata nga sukwa ban ong ba kalau yang saksin kajing kemen ya ka parti NPP jungi hang ni po Southwest Khasiels District nomor bah mentakas ni ngiyo ya kaban ya kenduk ya baru arteli ki block committee ngidang syudap wan po jongka ranikor block committee ha ka ki hajar gut ki breu ki la ya wan ha ka ka meeting nanta menta paling idon hang ni po mo korwat na kamta ka mo korwat block committee te hang ni ha po mo korwat block ngin padilla ya kaban form ya ka committee ka pura dan rayidon ad hoc president but let's say shen kijing kala ha ka san hima hapo jong ka mo korwat block pin sala ban yo i dikata ka dei ka banga ba pon ong ha ka dei ka por pring yarai karai jungi kolong ba ngini up namar ba ki bon ki we pat ki political party ki bangam pa ban jer kretek ki bala don jing tmu ki bala aikten ki bala kwa ya ka ban pnes no bat ka party ka jungi te kata ka penlong yang ngandap ka jing sokmen what happening kijing syakan tha hak babon kiliang ten rei ngasoto ba ka respon dari babon ki nongelam ki pajba nang ni na po ka mo wat constituency ro ka long ka ba long positive nam ta ka parti ka jungi ten ta ka daw ki kinsa syai hakini kandidat sini ba pen su i ba ka jing klan jong ka parti ka jungi hanim mo wat kansa nang klan shu